Ka seng Khooid ïa ka Wah Myntdu hapoh ka jingïalam u Bah Kro Lamsalanki Pariat kum u president lem bad kiwei pat ki riew rangbah, kaba dei kawei na ki seng kaba la ïaid lynti kyrpang halor kumno ban pynneh pynsah bad ban ïada ïa ka Wah Myntdu na ki jingshah ktah ba bun rukom, ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kumba ka la pynlut da ki spah klur ban pynkhuid pynsuba ïa ka Wah Umkhrah ha Shillong, kumta ruh dei ban phai khmat lang sha ka Wah Myntdu kaba dang kham don jingkyrmen ban pynkhuid ïa ka. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 6 tarik u Nailar 2025, u Bah Kro Pariat u la ïathuh ba na ka liang ka National Green Tribunal, NGT, ka la dep ban shong bishar la kumba san sien eiei bad ban wan jurip ïa ka Wah Myntdu lyngba ka Joint Committee Central Pollution Control Board, ka Ministry of Forest Environment bad ka Climate Change Regional Office Shillong. U la ong ba ka sien shong bishar kaba khatduh jong ka NGT halor ka Wah Myntdu kan long ha ka 22 tarik u Nailar 2025, bad kumta ka seng ka khot ka wer ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don ha shilynter ka Wah Myntdu sha ka jingïalang paidbah kaban sa long ha ka 9 tarik u Nailar 2025 ha Ïung Walieh Chilliangraij ha ka por 1 baje nohphai sngi. Ka jingthrang ïong kane ka Khooid ka Wah Myntdu kam ki snem ka la dep lai ka tu la duna san snem. Mynne ong i kwah u khana ba ha kane ka la luti kine da dep da pop ka bynta kaba ki nongshong shnong kiba bun da sñiaw khia ki man i long ka Myntdu hadien wa da cha pynjulor ko neitai ba noh khyndaw ïa u surok. Da poi ka Myntdu ha dur ïong kti cha ki ïung ki sem kiba chke umba umdi ding PHE. Te hadien neitu da dep leh i ïa kate ka ïalang haduh em ka jingïasoi pyrtuit i wow thoh i kane ka i cha ka High Court Meghalaya. Wa kamjooh i leh wa buh ujor i leh cha ka NGT. Nu chairman ïong ka NGT Principal Bench. Te hadien kane da lai ka hapoh ka High Court Meghalaya kamjooh i leh cha ka NGT ïong ka Principal Bench. Te da poi ka bynta kawa na ka liang ka High Court hadien da shong bichar ko da pynkut ko ïa kane ka case. Neidaw toh ka Principal Bench ïong ka NGT da chim ka. Te na ka liang ïong ka NGT da shong ka katu la so san sien. Te da poi ka bynta ha iti bichar ïong ka pyrshah ïa ka sorkar jylla ïong i, ni te wan ïa u DC ïong ka West Jaintia, ka Jowai Municipal Board, Executive Engineer PWD ïong ka Jowai Central, ni te wan ki koi contractor kita. Te i ne liang ïong i hei bichar hei peit i wa bichar ïong ka NGT pynpyrkhat ki i wa katu da toh khun na i ïa ki nongshong shnong waroh kiwa em tawiar ïong ka Myntdu. Te ha kane ka 9 tarik ïong ni u bnai August te mut ha kane ka saitjaiñ di pynbeit i chirup ki waheh wa u em kane ka ïalang paidbah kawa man heini ha Ïung Walieh ïong ka Chilliangraij heipor 1 baje i janmiet. Ha kane ka ïalang khot i waroh naduh u Doloi ïong ki Elaka Jowai, u Doloi ïong ka Satpator u hap ka Myntdu. Hei ju i por ki Doloi man ki ki nongpeit nongïoh ïa ki wah katkam ka aiñ ïong ka JHADC. Te da khot i ki cha kane ka ïalang kane ka dorbar, ne te wan khot i waroh ki nongshong shnong chynrang wa kynthai, ki waheh shnong ïong ki shnong ka Jowai, ki rud ïong ka Jowai. Ne te khot i leh ïa ki nongkitkam ne ki nongïalam ïong ka Seiñ Raij Jowai naduh u president, ki general secretary, ka Seiñ Raij Mihmyntdu ïong Khliehtyrshi, ka Seiñ Raij Ialong, ka Seiñ Raij Tuber. Khot i ki kine ki Seiñ Raij wa toh chem i ki wi na ki em bynta ki ha kata ka jingleh niam hei ju i por leh da kheiñ ki ka wi na ka kyntang ïa ka Myntdu. Te ha kane ka ïalang khot i ki kine kamjooh i leh ki president, general secretary ïong ka Synjuk ki Waheh Chnong ïong ka Ri Jaintia, ne teng ki Synjuk Waheh Chnong ïong ka Jowai, wa kyrpad ïa ki waroh wa kane ka por da dawa ki wa ïa wan cha kane ka dorbar wa toh wa da tip hi i ka Myntdu toh na ka don hi haduh ne ka sngi dang ïoh i ka um. Wow pynemkam i hei man bru long bru ha ïung ki sem, nalor i ten leh ki warap ïa u kba chita cha Mathor Neng, ka Pynthor Wah, kamjooh i leh ki hali kiwa chita cha Tuber haduh cha War i leh kamjooh. Te em ki nongkhwe kiwa em ka dakha leh ka dakha bun ka Myntdu. Te nei te daw mut kane da poi ka por kawa ka NGT u e ko ïa kane ka rai ki ïong ka nu shong bichar ko. Te dawa ki i nongshong chnong wa u em bynta ne katto ha kane ka dorbar, hei ba u shim i ha kane ka ïalang ka u man ha kane 9 tarik, wa ïohi u leh i katto, u pynneh, u pynbha, u pynïada i ka ka Myntdu. Te halor kane man i na liang ïong i khot ka wah Myntdu, kyntu jur i waroh ïa ki nongshong shnong kiwa em kata ka jingkitkhlieh ne kiwa em kiwa im kiwa sah chirup wa ka Myntdu. U ïa wan ki ïa u mih paidbah i sha kane ka dorbar, khnang wa ka wan ka wan ka shim ka rai ni na bynta u shngaiñ ka jingim ki ïong i ki nongshong shnong. Ïa man ko kawa shngaiñ kawa suk ha ka pateng wa da wan. Kamjooh i leh ka sorkar jylla ki ïong i ka ma da ïohi wa na liang Chief Minister da em u ka pyrkhat da ïoh da pynbna u leh wa ka man kane ka wah Umkhrah ka em sha Shillong. Da pynbha pynmiat ki ka na ka sorkar, ïoh i ka ma mih chi ki nong ki chi kot khubor wa pynlut ki ka haduh ka ma 30 klur. Te na i daw kane pynman ko ka jingkylli i la wa ka wah Myntdu ka wa chke um bam um dih. Kane toh ka jingim ki ïong i. Ha kane ka sngi na ka liang ki arngut ki riew rangbah ba kynthup ïa u Bah J M Pohsngap bad u Bah Rupaya Lamare ruh ki la kyntu jur ïa ki paidbah kiba don ka mynsiem jingsngewkhia halor ka jingshah thombor ka wah Myntdu kin sngewbha ban wan mih khlem pep sha katei ka jingïalang. Te ka Syiem Myntdu ne ka wah Myntdu, kawa da man kam ka bei ïong i, kawa da pynsah da pyndap i waroh shi katto. Te kam ïa nga leh naduh wa kha haduh katni dang ïa pynemkam i na ka wah Myntdu ïa i bam ïa ka um dih um bam ïong i. Te sñiaw i em ka jingsñiawkhia ko khro haduh katta katta. Hooid, ym ïoh leh ki developments lane ka roi ka par em kam ïa ki. Ki surok, ki lynti, ki syngkien em kam ïa ki. Ki ïung ki sem u chna em kam ïa ki. Te hynrei ha ka surok sukun ïong i wan em kam u pyrkhat ruh i ka jaka. Wa ym toh u leh beit sien hei, em kam em ki limit. Wa katwan u leh i, ïa u leh i, kum hoi u pynjah pynpra i khamtam ïa kane ka man ka Myntdu ko jia tip i ka, ko psa ym toh dukat ïa ki chong ïung chong sem, hynrei wat ïa ki tu ïa u rep ka bariang leh. Ïa ki farmers ko em ong ki nongrep. Ïoh ki naduh ka pyntha chaneiñ, ka chawah la kamjooh, u kba u kho ïoh toh, u ïoh i toh na ka Myntdu. Te sñiaw toh ka jingkhut ïong i hynne ka sngi, ka jing ïa hynne toh ïoh u warta i cha phi. Wa ha kane ka meeting ko daw man i 9 tarik. U sñiawbha i u ïa mih paidbah. Ba kane toh ki issue lane kata ka bynta kawa khro tam. Ha kawa ka mon wi leh ïa toh liman pathan kane ka Myntdu kam ka wah Umkhrah. La lait ka jaka na i tam dam de u man kam te. Te ïa u kwah toh katni ka dang em por, boi dang em i por, ïa u ïa mih paidbah i. Kam ong ki waheh ntu, ïa u ïa phi ki buit ki budia. Ïa i ki suggestions kiwa ka mon u leh i, ïa u ïa ka pynneh pynsah. I na ka liang i ha kine ki court cases kiwa da leh i. Te i ka katto katne ki recommendation lane ki jingmut sha ka court, High Court. Te ki jing te ki recommendation kawi ne kiwa ïoh kiwa u pynneh ïa ka um ïong ka wah Myntdu toh dei wa thung ïa ki deiñ. Te suggest i lane i jingmut i sha ka court wa toh wa la ka man ka man 100 meter, la ka man ka man 100 kilometer, kine ki riat ki ram lane ki charing ïa lum ïong ka Myntdu. Ba kine toh khut ki kita ki watershed lane ki catchment area kiwa ha kawa ki um kiwa um slap tuid ki sha ka wah Myntdu. Toh la ka man ka man u pynman kiwa u thung i da ki deiñ ki siej. Kane ko ïa khut inne ko kwah pynbna paidbah. Toh ïa i bha kate ko wa kwah i na ka liang ïong kane ka seng ko chim khia ïa kane ka kam. Ko pynman ïa ka dorbar ko bun ko wa kam da ong un tu ha ka 9 tarik. To kyrpad i wa ïa wan phi waroh. Ta kam ka jingpynkynmaw khruh ngi kam wa 1 snem mynshuwa em ka jingeh ka wa mih ha ka Myntdu ha ka wa da pynman ïa chibun katu ka jakhlia jakhlait ka wa pyndap ïa ka Myntdu. Wa da bun bha ki kam ong ïong phareng kita ki damage ki wa man ïa ka Myntdu. Wa man de khut kane ka seng te ïa bun bha i ki wa wan ha Shilliang Raid, ka ïung wa leh ïong ki Shilliang Raid, ha ka wa ïa phylla jingmut i wa waroh ïa kwah i wa u em kane ka jingman ka wow ïada ïa ka jingïakhih, ka wow ïada ïa kane ka wah Myntdu. Katwa kamte ki katto katne ngut ki waheh, da ïachong ki, da ïathoh ki wa im em lad de na iwei na iwei ar, to appeal i cha ka court, te wow e ïa kita ki jingsakhiat ka wow buh ïa khmat ka court, neibhah bun kita ki jingïapynshai ha ita i por wa toh wa em hi ka wa kamon wow ïada na ka environmental law, ka wa ka sorkar toh u chim ka, ka court toh u chim ka ïa wow ïada ïa ka Myntdu. Te halor kata ka chithi ka wa thoh i, da phah ïa ka cha High Court yong ka Meghalaya, wei wa da phah copy haroh i cha ka National Green Tribunal, te ka wa man ka wa em ha Delhi. Te bun na phi ki wa da ïoh sha ki kot khubor wa da lai ko kata ka kam. Na kane ka High Court da lai ko, katwa na katai ka National Green Tribunal la da chim kti ka ka. Te ha ini wa dep, ha kini ki por ki wa dep, te chem ka High Court ma na pyntip i wa toh wa da ka National Green Tribunal la da him ka ka. Te ka High Court close noh ka ka, dispose noh ka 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 case, wa ong ka chisien da him da katai, katai ka wa toh kti wow wi. Te kane katkam ka jingsngewthuh yong i na ki wa ïa batai ki waheh, toh wa ha ka 20 tarik yong une u bnai August ne, 22 mare. Ha ka 22 tarik u bnai August u em kata ka hearing, ka wa ïa u man kata ka hearing ka wa man final na kata ka National Green Tribunal. Te sngew i wa toh wa man ka ka wa kam ka wa khia, wa katwa kamte kyntu ïa waroh ki wa u ïa wan ngi khnang wa ïa u ïa e jingmut i, ïa u ïa pynïoh i kamon u leh i halor kane. Te nga ne liang yong nga i wi don hi wa kwah u ong wa kane ka kam ong kane yong phreng ka cause. Kane toh ka kam ka wa i jingchah leh beiñ yong ka Myntdu. Da ktah ka ïa i waroh, mut ïa ka history yong i, wa ïa ka future ka yong i, wa ïa katni la. Wa ïa ka Myntdu wiar ne kam u pynkynmaw tu haduh man kam ka Wah Umkhrah. Te kane hi pynman ko wa ka National Green Tribunal him ka ka kane ka case khlem i wan i wan i wa lai, khlem pleader, khlem i wan wan, halor don hi kita ki nongrim ka wi i thoh i. Te kitai ki u nabar da ïoh ki ïa kata ka jingeh, i wa pynïoh i ha ka kot hi. Te hynrei i wan kyntu i, i ki wa da ïoh ïa u man practical. Wa sñiaw bha ïa em lang i. Neibhah kane man ka kam ka jing, kam ong noh neibor, neibor Blai wa ïarap ïa kane ka ri yong i, ka wa da pynïoh pynkdaw haitai. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei ki ba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.